KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi MLA jong Maulai constituency ubah proses di Saukme hakasngi thoding jong Shiterik ubna yayong arajar arpuar harengkat kejingedan lang jong Dr. Amanwar ki doctors urang ba snong ubah Cornelius Kharkongor bat kinong kit kam snong kilale jorep ya jaka ban sna ya primary health center hakasnong Mautawar Shillong kene ke jaka ajing somar bathamai kan ajing mentoy ki paj ba kasnong Mautawar badi kisnong ba marjan kum ka mau kenro omsing japung ka nong ko lo ka saw mau jinrong bat kiwei ya ke jing kublai ya i MLA Badan Burom jungi ba PT Saukme ya i director jong ka health services DMHO nang tay medical and health officer na kanika Mauro PHC bapit us kanika Tanjungi ki executive members jong kador Barsinong Mautawar tingkat ki parlok jong iba ki bawan lang kanika por ka bamanda na kaliang jungi ipanpaw ka jing sngo kumen bania kendu bania syembiang ha kanika por khamtam ha kabayday ba kanika kam kabamengi na kasinong ngila rang bat ngi angnut bakani ka kam kan urlong kuma fiatip kasinong jongi kasinong Mautawar kadi ka bala he bah ka ba nakapor sa kapor kinong sinong kinang roy bat kasinong kanang yar bat ka jurisdiction jongi ka ba he bat buon gi jinon kam ki pa fer ba mingi don kam ha kadi kasinong la kadi kaliang jong ka kadi kaliang jong ka light ha kaliang jong ka jingkot ki jingkhia bat ha kabaiday ba kani ka liang jong ka kot ka khia na kaliang jongi kasinong haki senam baru ki balalek ngila kerpat i MLA jongi berkunjung ru ya i director ban upgrade no ya kanika health center jongi syaka PHC ti menta kasing yelum hangne berkunjung ru ngi kwa ban pensngo sya i MLA Badan Burom jongi bak khamtam sya i director ban pen urlong no ya kani kloi khanang ban la ban ai kijing sumar sukher ba bahai ya kinong sinong bat ya ki ni kisinong ki bamarjan kiatip ha baro ba kani ka center jengi ka badan hane kani ka health center kadi ka ba omtang na kani ka sinong henry ya kini ki area ki ba marjan jo kani ka sinong maulai jengi watna du na kiti ki lain kenton basar ki don gi bawan na kani ka japung na ka mau kenro na ku saw na kini ki hang gi ba sini sharum baro kai kini ki sinong kidi ki bawan lut hangne bat ka don kam ba mantaban upgrade no ban penkiu ya ka PHC tingi da kentu bangi da kerpat jur na kalian ka sinong bal khamtam le galong bangi na kalian jukani ka sinong ngila ai sung bahai kani ka jaka ya kani ka jaka ngila amang la mantala katu kat ni senam banbu ya ka PHC hangne tinga dang kemau bah bakadeh ka por jing iba he mangila yawan hangne la bun sin bat ngangai skam bakani ka por ka manta kan sa urlong no kani ka jing terang ka jongi ti sa sisian na kalian jongi ngi kerman skam baka sarkar kan le i kloy lembah inomi khmat jongi bakandan no ka hospital hangne berkumjuru bana kalian jong isa baderu director doktor subhaban simkiai kani kakam namar mairu itip ha bana kalian jong ngaru khamtam ngalaju phone si ngalaju kren sepang jong kani ka PHC MLA Badan Burom jongi badai jong ka mulai ke suci bakti Saukme i rang ba snong ba Cornelius jong ka snong Mautawar i DMNHO additional DMNHO executive engineer medical health officer ki staff ki officers bagi staff juga department jengi beralang kene kapor ki nongkit kap sno kapor jong sno Mautawar ki beralang don kat bani hane kapor perkum juru ki perlok ki be dalam kene kapor lembah jong ka jing Tristam kecing betha kejong i MLA Badan Burom rekat bagaji trilang bat kasnong lembai rang basnong i awan matakasi ban bet ya kata kacaka nomor kejing ang nut jong kasnong balong kepala Islam hawat ngidon menta yang sub center hang ni kejong i kat kum ka jingbon jong gibril ni i kala ibet ibiang bakan don ka PHC hang ni but mentah ki ong ban
wan pej kan ni kacaka bagi kalau ibet ibiang hi mentah kalong mentah bat bin betelun ni kakam kat kum ki procedures jong ka government bat ngit kami ba kani ke PhD ke badai jong ka hapo ka snong mau tawat kaban ai ke jing yarap ya ki nong song snong jong ni ka snong bat ki marjan snong kan long ka jing mentoh ya bobon balang bat ngit kamru ba lengba ka jing tradisional sistem jong baro ki badan bentah kani ka PhD kan urlong bat kan ai ya ka jing syakri kumba ki don ki jing kmi lenti nakaliang kinong song snong kebalapan sngau mentan dai rang ba snong nakaliang juging isngau kemen bakam tam nakaliang jugi iya ka mensim kajing syakri ka jong nak benta jong jelahi berkoi kumu director jadi iya ka service ka bami ai kam tam ha ka por jong covid abo covid laki ba usnem arpo bat hadu kini sngi ma do kan adu kan ka kenti mata iya ka jing tristom nakaliang jong dan nakaliang jong labat ong ila sacrifice nak benta ka jing im lejong bania da nak benta ka jing ko jikya ka bari jong jelahi berkoi beliau nak kerhui kan ka mensim ka ba don na ka jishkri ba hatam la ka dei menta na ka liang jong ka la ka dei na po is castle la ka dei jong jelahi ba ko wei idang ai ka jing syakri ko mai don ka mensim ban syakri ngais ka beliau nak kerhu ta ka benta ki por ki ban sawan ru ban ai jishkri ba hatam ban scam kan long ka jing mento ka crown na ka benta jong jelahi ba ko wei dang yo I ko mu director kam tabe bala pej bat ngis kami dang persyang ro bat ai di syakri hamba tam ni shmat ha ka bedei bat ha ka bedei na ka menta ka jing ko jikya ka jing kumplain lagi we beden lagi dang DMHO di additional ki doctor jongi bedei na po moro bat ki we ka ka por mata na ka liang jong engineering wing bat ki bedei na ka liang jong ka engineering wing bat kumju na ka liang ki khot jong ka extra committee rekat bagi press ki don ka pengi ni ka por tinggal asgo ke jingwan jorong jikan jorong bak snong bak mujud na kaliang jong Dr. War ha ka bari ke jingwan na kaliang jong ngi hade ke por mata khamtam na kaliang jong ban Dr. War kalong ya ka ban penurlong ya ka jing kwa ka jing trang bar ka jing angnut bat ha ka jong por ka jing mentoy ga ba na kaliang jong ka sno motor bak sno marjan la langila perlong ni ka public health center hang ni hapo ka sno motor ka sno motor ka he ngalong men di nge scam na dan nakaliang jungi ngiyo la ka jong ka PhD kan long ka jimato ka kraw om tam ya ka wigi no stong jong ka motor ang scam mo te ka mokoro orang tu gidon om sing rung gidon ta masar rung gidon ani nong ka low rung gidon mata ka kamtu kom sa mo jong bol ma gini snong ka bolo ni snong ka long ba bar khat hi ginu ka kan ka jaka namar ba da ka jumdan ka PhD hang ni kala bo jing nge scam doctor ibin charge ka ya moro isku tu amba nakalaj kana man ka por bangalay kalong bakalang bodin bhai ka moro PhD na maria ka jingbon jong ki patient ki bawan hang te po moro deng scam ha ko moni ka por lang iyo hang ni kalong ka jingra pa khraw na ka mata jong ki snong badjan ba kham tam ni ka snong hang ni di man ha ka ni ha ka bade ba ka PhD jong ka motor ngala ra ya kan ka PhD motor hapo jong ka assembly ngala kan po assembly di nakaliang jong minister hi du nakaliang jong du alo asngau ya kajing nam junga bangidon kam la ya ngidon kam ya kapitsi ne motor di mana kan sarkar ro haunus na mata kala budget jung ka kala he ba karmo budget kala poi ado sispa san pra crore budget ka balamang na ka menta jong ka ya kini health infrastructure ka bari jong ka jelahi bar ka wei di bangla kliu minas na balai ba kalong ba ka phi ka budget hagi po man sya ka di berit ba ni ka budget menta bar ka along more than double along la sya ne kajing temu ko na kaliang sarkar health minister ong ba kajing bu jungi khambon mata kalau ka pisah la ka bata infrastructure ke bedain la ka building la ka doctor la ka nurses la ka wiwi khang bat pengkhan mata ya ka benta jong sarkar ban ka jikot khia dam ta ki dong snong jong jelahi ber ko we jika sarkar kalau so thu ko long lamat ya covid haus nam arpo dan ni syahmat kana le sarkar kwa benong ba sarkar long ka bana khre di benlong ke bana khre ngidon kami ke sop center ngidon kam mentai ke PhD ngidon kam CHC bat ki ngidon kam ke district hospital sebelah hospital pan khanye ni baro
Tinggal sukmen ke sorkar nakaliang ke sorkar kalau pakai kini baru tinggal skam kan ni kajing temu jungi wan ke poro militi nakaliang jonga benda skam kaji teringkat mata ka benta ka basak nakaliang jong adang basnong maram hari istem tiga ni kendu ken han avono mata ye kini ke Jaka cai district medical health officer DMHO han avono ke Jaka bari kopi kita ban Aisyah de sanga se apa DTS dia nakaliang jonga benda nakaliang DTS pengen selek la jong ka benta hakan nurkom ben perkloy ye kini ke kam di wer ko mga yo idea mata nakaliang jong nakaliang extreme engineer kalong bansna mata PhD hak ni sngi kalong don kam lak nu kalong palat ya ka 10 crore more than 10 crore palat 10 crore don kam pilang kam tam ni ka jakang ni de kalong renap hang ni de don kam project ba ni ka jakang tu de ka julut kalaban khambun ni kata dengan khamilanti nakaliang jong hingin sa kit khiab ha ngan pej ba de ka jingkwa ngajonga nakaliang jong ka Senong habasna ya gifted habalasna ya gifted kisna hakatarukom kila ai so bahai ke Jaka padahal juga por ka jingkar pat jo nakaliang jo senong ya ke sarkar kamot kinu ki kam ke jam ke bahang ni mata hapan tikna bakin yo mata kinong so senong jo ka motuar pi ka motuar ngala bodong hani ke por mata kaspoi ke por ka nakaliang ngeskam nakaliang jo ngaru bang ai ka jingrap bekerpang ka motuar namba de ka jing sbun ya ka jing bha ya ka jing klut mesim jong ka dobas nong motuar bakin no so motuar kabautuar kacaka bitnat tam IT mata siapa ke sarkar bansna ka sini adi blok lani ka mulai blok mulas ni blok lasna apa lomau sing baka semotuar asoba menta pada nam ka jingbit jimbiang ka snong bar kumju gi marjan nakling ka snong do menta kan IT menta ni ka jaka tinggal su ka jing klub mesim ya ka jing sebun nakaliang jongki nakaliang jong ka semotuar ka ba ka don ka jingbit jimbiang tapi ni ku nam menta ni Ding milenti ke long ba nakaliang jong ngaru ngin ya budin bahagi don ki kam jam so komen dok habari bak ung de jaljiban mission mata ka tanala dep kalakut tim ta ka syong pada department ka benta ban lek kumno ding leken bu minister jong PHE sen la kam mung sa ngimut bani bu monong rem do mata ya kan ka bade hang ni po jong ka motuar nam ta ka ni kum tu barkum tu senru meng scam kidang kelenti ke bar hakan ke skingi dang meeting nakaliang jonga yang bendesta bar nakaliang department hak bade baka kan kelenti ke bade jok rai tamdong ki mutsuang dang propose ya kan kelenti nang ni matang berpansion ng World Bank nang ni Indonesia pemopat ni nakaliang jo mopat ngistu kalong ban nakaliang ski ki hap ban ya syong bade perkhat umur kam bande kan ni jo dang poin dang scam dengi ke balong mata hingin constitute no mata tanggal ti bade sani sepo jong kanang banong ta ka jingbit jingbiang Jadi biang ka badai jongki, ki badai nam ta kinong sok nong jok motor. Dek ai sai sien, dan nakaliang jong lahi ka badai bani ka pot ni saya sim kia bha, kit kia bha. Nam ta ka jingbit jing biang ka ai badon kam ya ji tekan. Nakaliang jong nakaliang bas nong, nakaliang jong health department, nakaliang jong minister lagi ai barok ni skam idon kam mai teringkat. Nam ta ka jingbit jing biang jong ki pai ba hi.